Ke Exodus ke nong ke baar ke dekat ke badingkong ke don yiki kentin. Ti ulalet uwe ubreu ndak yeng ulibi bat ula shong kurim ya kakun u libi. Kani ke dekat ke badingkong kalong kejik pen sedang ya ka khana ke batmai hadin bang la de keren ha ke episode kabla deb ya katu ke hukum ke bakham ke jong paru ya ke bola ai ya kinong Egypt ki badon ya ki merau Hebrew bat ru ya ki Hebrew ki badon la yeng kesem ba yinu inu kundong shinrang yi ba en kha kita ki long yeng dei ban bret no ya kita ki kun shinrang Hebrew ki bang shukha sha kawa ka badon Egypt kawa Nile. Tingila ya keren nak tu episode keladap da kumno ka jing tray ka jong ublay ginla banyu i habau paru pen jari ya kani ka hukum ka bakam te kani ka khot ka bani kong ka shi thu kum ni shaphang jong ka wei ka long gieng ka badon ani ka badang ni i hang ni na kani ka khot ka bani kong i ka bakadang dei ka bathmai henrei na ki ki ban min se pulia ki khot ki babot bat na ka ba nin satip ha ka lenong ka ban riu kalong ba uni ubriu na kani kalong yeng long sem ulibi ka bamut hi na ka jat ka kenja ka bahir pateng na ulibi ka kerteng jong tau briu ka deu ram amram ti uni usong kurim ru ya ka wei pat ka briu na ka ju hi ka jat ka kenja ka bakerteng ka jongka hakalanong ka bahan riu jong kitab Exodus ka dei ka jo kebet. To ka jinget hu hang ni ka sulong bet tang banwan ra ja ayu ya kanika long ye long sem. Bat ka jing shong kurim ha kanika long ye long sem. Ka jing yo hun ila ban ong hang ni ba uta ba an sakha kanika long yen un num dei ukhun ubaning kong. Ngan ong lupa hang ni na mar ba ngin saya pois bentai ham sedien mo. Ti na kanika khot ka baning kong hi ka shulong tang ka jing pen ithu shaphang jong kanika long yen bat nginum ya keren ni la uta uban sakha na kani kalong yeng undei ni em khu ning kong jong kani ka yeng bat ngin sai keren da poi ka khot ka ba ar kani dala da fidan tu khot ka bani kong to la ban ong To nakaliang jong nga tang chu pen benrap ya kajing sedang. Ila poi kani ka Exodus kala nong ba. Te hang ni ngi i ki dak yong ki ba shai ba ki ba he ba tho kajing kha yo Moses. Te ka e ka ba ngamon ban ong kalong. Aka bakut jong ka lenong ka baning kong ngi ya keren kum tu malai keren ng episode kala dep. Bat ka jeli jong ka por lani ka ayong lani ka samoy jong ka por ka dei hakaba ki khun Hebrew baro ki ha kata ka hukum mo jong paro ka ba e ma ba kinu ki khun shenrang ki ba on kha na ki thei Hebrew baro dei ba nya shim talang ba nya berat itu ki klung shenrang shakawa nail ka jeli jong ka por ka jeli ka ayom ba ka samoy ka long ba hagalenong ka ben kong kut do kawan ka orda lani ka hukum no paro ka ba e ma kabalong pa baro ki hapan ya shimbanta man ko ngu i ka hukum jong paro ba kinu ki thei Hebrew ki ba kha khon shenrang yai tai khlum de ban bret shakawa mai kamot de ban penyam kata de jeli jong po na de ka ayom na de ka samai ka ba e ba ya ki Hebrew po ri Egypt te ka ne ka lenong ba a ang sedang ka ya thu engi ka jingkha yo Moses ki heading te kata ka ayom kata ka samai ka ba kha yo no brio
ni so thu biang biang ha ka lenong na maning kong kitab Exodus la thu ye ngi ya ka jing roi ka ba shikat dai e jogi khun Hebrew tani ki khun ki siu ki ba mi pateng na u Jacob u ba klau Israel la de menta la long upat pa Israel la ka pateng ka khamadian hari Egypt kamut na kitu ki khat armut ki khun u Jacob ki ba kalalong ki khat ar jat ki ba pelong ki jat benri Israel kabomot kala rai ha mot menta ni u lebi kamut nakani ke jat benri u lebi la rai ha ba wei u lebi u le chong kurem pa ka wei ka lebi kabomot ke jat benri la rai ha nuksa ka long ba la pan so thu ni dam ni ong wei u khasi u le chong kurem ka wei pa ka thai khasi man pelong man yelong shin chi sem nang man so thu e ka dur jangan ni jat benri Israel kamu kala rai ha ri Egypt la roi wa Egypt mat na ki khat abjad kani ga jat lebi ru ga jat ben riu lebi ru ka sop tre na pada ki kun Israel ko la roi kan ba ka jing shong kha preng jong ki ru la don Lagi jam syagad khot ke baar mo. Tu kad khot ke baar kay thu kum. Bat kata kenthei kala kun khun. Bat kala kha khun shin rang de. Ni haba kala yu I ba ulong uba bahabriu kala bu'ri ya u lai benai. Na dekhot ke baar kawan rak mentai ya ka benta kaban pen perkhat yengi kiba laya puli naduk kalenong ke beningkong kham tam e akabai dei bat katu ko hukum ka bakham e ka jong uparo kumbangi nang syedap keren mentan ya katu ko dekhot ke beningkong uni ukun sinrang dei ukun ningkong hakanika logian loksem gin sakit pagi ni dekhot ki bakham syarum ba hakani kalong jing ladon ru ka khun kenthei ya ka bangin satip kerteng hadin ka kerteng jongka nganget bahkan biang na kam tajungi hangni ka kerteng jong kani ka khun kenthei le ni ka hinmen jong uni kun sedang ubra sukha kerteng jongka ka deika Miriam ba lu ngin satip a kilenong ki kham shadin ba u hinmen ningkong jong uni kun sedang bakha menta ka kerteng jong uta ka dei u Aaron to ka ai ka bang yu i ka ni ka khot ka ba ar layat hu ang ni ya ka jing pun ya ka jing kha bat ya ka jing bu ri ya ka bla bu ya ka por hang tu lai benai te ka ni ka jing et hu hang ni jang kini ki lai tali ki benta ki bang yu puli ni ka khot ka ba ar ka pen ketik ki jing but ki jing perkhat ki jing ni ban perkhat uni khun lung undai u Asia namar de khun chen rak lai benai undon hakajing buri jong kakemi hatu undang la mo ban im hadin jong kini ki lai benai ki bala buri im to kai ka ba ngila ban ya keren han ni kalong ya kapun ya kakha kata kalong natural bat baro ki bahayeng ki bahasem jongka ki marjan jongka ni kalong gieng kila ya kaban tip syapang ka jingpun bat syapang jongka jingka ni ban ong pade bakha khun sinram hato kani kalong gieng kala mo ban buri ha persya jong ka hukum ka bau pharu la penjari ha ka hima Egypt hi barokawai ngange ladangi perkhat kampanyar ni kumba lalong itu kinong penkakun ki bari sumari itu ki kundung ki bersukha menta hang niru kalau yeng long sem katip biang-biang wudu shenrang ende ki klem penyap je u ki bahayi ki basem ki tip biang-biang wudu kun shenrang kim shem penyap je u manila banong ki para merchant Hebrew du ki tip
Andai para Hebrew kim don ke jing slur ya kaban le ya kaban pincitom para kur para jongki hi ya kaban pendekut no ya ka jing im jong uni khun senrat ye ka jingkit kli ban ri ban sumar ya ini khunlung sendrang badang sukha kadai hakani ka longyeng bat ka kemi jong uni khun sendrang kani ka jok hebet khendu ila ka jong ka jing im ban sumar ila ujong ukhun bat hakani ka khot ka ba ar la pendon kam da ki kentien haba ka layo i ba ulong u ba bhabriu nyinem dai ban liat ban perkhan ba kata ka jing bhabriu ka long kum ju salensar haka perthei bat ni ken mau biang biang ya katu ka jing thu khana ka badon haka wei ni ki kot ki bengi pulih ki skul ya phang jong katu ka jing ya ko pan pen i ki khnlung ki e ki ba bhabriu bat hak tu ka khana layat hu bawat ka syari ru ka sngo kumba ikhun i jongka idei iba bhabriu dia ka bawara kunta kan yarap yengi lu angni bahadu katnu kata ka jing bhabriu utau khunlung balakha ka syong shirukom ha ka jing khmi jong kani ka kemi yala i jong i khun ti hang ni kani ka jing benrap ya kani ka kentien kala yu i bo ulong bhabriu ka shulong tang ka jing yarap ya kani ka khana ban pen kesan balai baka jok hebat ani ka kemi jong ni khunlung ka bori ya u lai benai bat ban benrap biang sa sisin hadon jong kani kalong i ti khundung i bam bhabriu akmat na jong ka kemi i baka kalapun bon teli ki benai bat mentah bakalakha tamlong ka basuk ya ka kemi ya kawan bread iktai bakalakha syakani ka partai bat kam dei hiru ka basuk wat ya kalong yeng long sem ban kenting ban penyap ya itai kelung syakawa kumba la penjari muparu dak toko hukum kabae begitu ki jing bu kentien kum tu kin yarap yengi bangi ngin perkhat menta kanja ayu hiu u kondong senrap to ada fidan ye ban berrap itu perkhat ke baar to nakaliang jong nga habang pusan bat puli di dekat ke baan kara ya ke jengmut jong nga sa kitab Genesis ka kitab Genesis nia puli sepang Joseph hari Egypt haka kitab Genesis nia puli ru ba uni Joseph hadin bola poi karta kabalai pausnem usa sedang nia tu kam kum unong sensyar hari Egypt kabalang hapo yos im paro Tegatuk khana Genesis kamon uni Joseph usdang ya kam sensyar kadar akarta kabalai pausnem menta pat ngayan ujor te ba uni uklung ubang ya keren menta kitab Exodus lakha nakakenthe Hebrew kabala pun kakpo jong ka khandai banai ngamut dor bakani kenthe kani ka kmi jong u ka shimi ka banta ka khrau ba ban sumar ini khon kakpo jong ka nal batang sedang ban pun hado ka dakha seperti khandai banai ka dek juk sumar jong ka ba hadin balakha yuni khulung lakha khun shenrang bat hang ta la ilu ini kentien bong ulong ba habrio ho khat yang dikajing ong ulong ba habrio ka perkhat te ba uniu khulung ha ka jing pet benia ka jing sumar jong ba kmi ko yo i u ulong pura nakli ha jat om dan jiluna ai ru bat kala ri kala sumar pen he enu khulung ka ba ngintip kalong hakanor kom ga buri ani hanur kom ga sumar namar ba si ong bai bla buri lai banai katao hi kadai kato mengenai ekran sekmat bauni uklung Hebrew lakha yu tangba
lakha hakari nongwe uklung Hebrew la sumar bhayo tangba la sertap dagi hukum paro badai ban penyap iki klung baro kamu mot ni klung lo ban penyap yo kam tam ha khat ka khadu cho kala nong ban kong Exodus kalong ba baro ki ba yo ya ki klung shamlang baro den penyap mdai shu tang kinong pan khakon mdai shu tang ka kami mot baro ki Hebrew ki ba don hapo ri Egypt ki hab man ket kli ba ya to ko hukum os i mu ai ban paro ai de ket kli lang ba ununu khon Hebrew khon shamlang ba kha dei ban penyap di ban dat shakawa nai menta ya ba kum kata ka jingja ya ka ba kum kata ka hukum ya ka ba kum kata ka kom sensya dei ha ba kum kata ka por lak hai nu klung balak bu ang ne u klung ba ba brio To kendiat ba nginum ya ya lihat pada sekali kir komperkan.